Lau Jordi babun gibreu kim tip ia kadau ba baleu Messi ulara ia ka sopti ne jersey jong ukum ne hadin ba ulio tepkol. Tiplok shwa bangin stang kerpat ipi ia ka ba pin sengam ban kersan ia ka neka YouTube channel da ka ba like bat kam tam ban subscribe. Namar ka jing subscribe ka jong pi ka long si bentaru kum ka jing ay mansiminga ha ka ba ngaru nganala ban penmi si bun jaki video sepangki kubor spot. In poi biang siya ka penta jong ka video. Ka nekala jia haka arplay trik yeyong ha usnem arjar katnyau haka jingi kun El Clasico ha pedeng ke Real Madrid bat Barcelona. Bun ki berukim tip ia kadau babalai Lionel Messi ulara ia ka sopti jong ukum ne hadin da ulio tepkul ha ka nika jingi lakai. Katkum ka jingi thu ujodi ulong ba nadu ba stang ka jingi lakai ki nong kersan jong ke Real Madrid kila perta persa bat keren ben ya Messi. Kila khot ro yu da ki kentin ki bepencak buram kila ong yu hadu kane ba ulong breu ba don jingduna ha ki khot met kila ong ro yu ba udai dwarf lane ubreu balangkot bat kiktin keren ben ki ba harukom kane ka jing keren ben jong ki nong kersan jong ka Real Madrid kalapan bitar hadu kata ya Lionel Messi handrai Lionel Messi haswa ba kane ka jing lakai kan kut no hi ula jubab ia ki nong kersan jong ka Real Madrid ha karkom ka ba krautam hakaba haki kendai pulai minit jong kane ke jing lakai Messi ula tep ia ka kol ka penjob ia ka FC Barcelona da laila arkol ia ka Real Madrid ha kane ke jing kun El Clasico ha Santiago Bernabeu kane ka kol ka ba Lionel Messi ula tep ha kane ke jing lakai ka lalong ru ka kol ka ba Sanspa jong una ka benta ka klub Barcelona ka balong ru ka wei na ki jingero ki ba krautam ha ka karier ne ka kam ia lakai football jongu hadin ba Messi ulai tep ia kani gol Messi ulai jai shakinong kersan jong ka Real Madrid ulasai ia ka jersey jong u badra ia ka ndaka ba peni ia ka kerteng bad ia unumbar sipau kani ka jing rakhe kala pen sngap jar ia ka Bernabeu bat kala long ru kawai nakidur ki ba paunam tam ha ka history jong ka football ha ka tu kapor namar kata saisin ka jingra jong Lionel Messi ia ka sopti jong u kalong ka jubab ka baskem syakinong kersan jong ka Real Madrid nda ka ba pen iba shifting batang la ban penjob ia ka kan hun jong u